Kejingwan rong ki bar jela syakani ke jela tak ba aida ba ki wan tre bela kalong ke ai ke ba chuyolom khubor na kapor ndai bun sin alap ba kini ki breu ki wan rong klam kinu ki kot ki sla ki ba bet ba bang haka jan mi fodrek nai we ngar option na kalyang ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKCCP Upper Shillong Circle layo ban bat iki pongot ki bar jela hakmat ka office rekam ka sang kabudan hinyo mer Upper Shillong haka ching toket ka sang lalap ba kini ki bar jela ki thmu ban lek balla sheshela klam kinu ki kot ki sla ki ba bet ba bang bat kumta na kalyang ka sang klapan phai noi ki shela ki jong ki chela ba ki wan यहाँ भी काम करने वाला है कहाँ है एरिया क्या नाम उलाघन क्या कहता उलाघन हेलो itu baat ni kare ka apa halo boleh oh ngong boleh oh yang ala keren kum na ko onem dei levan ka yang ala ngakli labor license bidon labor license jong gini Ujay peni kontak ha ini kontak ndon you ndon labor license de beli fiwan yalam sini gini ha one mission ni video mana pe one mission ni wan don sela to one mission ni la sai wan hane office jong kasang la sai kandai buje one mission ni la sai start अब तो वाला इसका फोन को रूम प्ले जल्दी यार ये बच्चा भी काम पे लग गया अब कितना साल umur sila Mas नीचे ओए अब ना Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. का प्लस एफ Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya